Kublai pi barok ki parlok sa sisian pat ngip yang subai pi hakani ke janmiat syakani ke program jing kentip tang si kentien. Ti parlok barok kumbang juang ngipi na kapor sa kapor kani ke program na lor ba kapen sngutanan kapen bernya ka ai jing mentor yang isi buan ha ka bedai ba ka jing roi jong ka tien khasi. Ti man kapor ngajudan pat nga ki khna samla ki besim benta kani ke program bat hakani ke janmiat rung adon ki samla kan thai bat senrang ki bani sim benta ki ban pen ia ka jing tibet adu kan no ki don ka jing tip ha ka bedai ba ka tien khasi. Ti hakani kapor shua bangin sedang kani ke program ngakwa ban pen itu ya kini ki samla ki bani sim benta kani ke program tiga khot shua menta ya kini ki samla ki bani sim benta ban pen itu shua ya ledi tona ka tim a ma pi sedang nang tu pen itu Kerteng jonga kelang switi renja bat ngala pendep ke MA dah ni hu. Kerteng jonga kelang Palvi Dora Kharkungor bat ngani le ke PE third year na Shillong College. timbi Ting jonga kadi Amas Gary Password man ngadang le first year become St Anthony's College. Kerteng juga ada Davida Password ngadi final year na Port St Anthony's College. Kerteng jonga kelang Ophelia Lerwin Kurkalang le class ha Lidikin College mentang hanya le ke PE third year. Kerteng jonga ada Bandri Sarai Hung Khongdop nganya le ke PE third year na Lidkin College. to ngap yang subai pi barok syakani ke program jing tip ketien mendai ken ban le ran mo ya ka ketien le jong fi ban slur habai sim bentan dei ti shua bangin sim bentai kani ngakwa ban batai pi ki kendon ki bedai bat kani ka jing le ka ken tip tien tang si kentien ngila pen kela kendiat ken sot ya ka rukom pen wan ya kani ka jing kentip ngidan mentatang lai teli ki round lani lai teli ki kela ha ka kela ka baningkong ka ka kela tenju jing tip ha kani ka kela baningkong ngin tenju ya ka jing tip jong pi ngan ai manga ka jing keli tila da phila ya kani ka jing keli ngan keli ya ka jing keli la da phila phinyo ar 4 point namar ba phila be ti ka ba phinle kum no menta phi don lai tim ngidan kituki budam hakimi jong pi phin khnyat kituki budam mano ba yo aswai ka juba khnyat kituki budam nang ta sa juba tila da jaba phimla ngan ai manga lai teli ki juba a b k ngan ai ki juba ti kanu kanu ka tim ka ba khnyat yu budam ban juba kanu ka juba ka badai kan yo shi 4 point shuba menta pi khnyat yu budam la da jaba pi juba da ka bam dai phin sha khati sun point song tu tikani ka dei ka kala ka baningkong ngadan south liki kentien la ni south liki jingkeli bangan ip ha kani ka kala ka baningkong la ni ka round ka baningkong ha ka kala ka baar pal ani ka round ka baar ngan ip ngan ai mangada ki sentence ngan ip ki clue nga se jong mo ngan ai ksai kadan ka jubab ba phin tip ikani ka jubab ngan ai ksai lai teli la da phi tip no tang ha ka jing ai ksai ka baningkong kata phinyo lai 4 point la da phi tip aka baar phinyo ar 4 point la da phi tip aka balai phinyo si 4 point ken mau bah ba kini barok lai teli ki bangan ai ksai phi ki dan jingis no lang ka wei ba ka wei ban pensuk ipi ban yo ka jubab namar ka ketien kasi ka long ka berus pa ngong ka juk ka kentien ka kit jingmut da kumwei ba da kumwei ti ha kani ka kala baar ka dei ka kala ha ka ba ngakhot penyar jing tip adu kan nupin penyar ka jing tip ka jong pi ka kala ka balai pat ka kala ka ba phiap suang ti ba phin ak ya ka ketien ka badan ha ini kot bi parlo ju phin tip supen i da ka ba phi suak ti ha ka por na ka benta ka kala ka beningkong ka long sipau second na ka benta ka wei ka juba bat ka wei ka por na ka benta ka kala ka baru ka long kumju bat na ka benta ka jing ak pat pio si minute marwei ban ak ma pidan atli ki jing ak pla sung thu benta pla long la kloi ti ka tim hi ka bele bah kan long kan nong job bat kan mau ba si bit ndala dep kan no ka tim ko belong nong job ngidon ki jing ai sung bahang ni pla yu i ka jing ai ban pensa jing kan mau pi ba pla long ki nong job ia ka program tang si kentien ti parlok baro mentangi la biang mengini sedang no e kan ka program jingi ngai weru ipi baro ki bapet lang na lagi jong ki yeng kisem syong bat sngap ye kan ka program bat persang ban jubab piru na lagi yeng pg sim mentana ka por nga jutip ye kata bat nga khot subha ba pinangi sim menta sit rem na lagi yeng kisem kat ba kan ka program kadang ya chaprang tingini sedang no menta sngap baken ka jingkeli ka beningkong bangan ip kamut ayu phan au Kamut beriau bajai tu. Labaklah ti kamut fimio jubab syu mentangan ai ki jubab lai teli kat ki bakloi kini ki tim a bat ki tim b bat ki ka jubab beningkong ai a ya ki nong khai phan b ya ki brio ki bale ran b ki ya ki brio ki basuman jorbet kat ba ong ki wei ki bamdan ai na la tim ki tim b ki si 4 point ki la yo si 4 point tim ki
Ka jubab baki kalong ya ki brio ki basumen jerbet kat ba ong ki wei ki bam dan AA na ladi. Mentang ngan lej pat sya ka jingkeli ka baar hang no kapung bahang kadon. Hang no kapung bahang kadon. Pau second pi opo. Tabam dan balangan ai no mangai ki jubab. A hari boy, B hari war, K hari jantia. Hari boy. Bakla syakati no san ka jubab kadai hari jantia. K hari jantia ko umbang kadon hari jantia. To mentangan dek syaka jingkeli ke baat. Kanu nakini ki kanu kahima khasi ba ukli nong sensyar dei ulindo. Kanu kahima khasi ba ukli nong sensyar dei ulindo. Pau second lala balut. Kibun dei sensyar lindo. Ngalong kanu pila banjer kanu dan banjer dengan ai no mangaki jubab. Nakini ki bang ai jubab tang kawai ke badai. A malai sokman, B lin yong, K nubu sokpo. Kanu nakini ki hima kasi, kanu nakawai nakini ki hima kasi bau kli nong sencha dei ling do. Dan batre. Oh, lakut kapur. Laiti ke syakati. Pimje semua bong ka jubab ka dei ke babi, lenyong, ulendo lingyong kyong. Besen char lingdo. Ti ka jubab ka dei lenyong. Sa ka wei ke jingkeling dan ban IP ke bakat du. Ti sya skor bha kamut iu ka ni. Kamut ayu mohon malah. Nak jiu semua kata ka ketin. Ayo semua tamam tip leh. Lakut pau second ngan IP ki jubab ti kanu ka badai sengam ka baningkong. A kayeng pakidulan, B kamala yeng bahajrong du, K kikpieng so badeng ki bakraw. Dan baterai teman persanggu. Okey. Ki si pau point layo tinggi. Ka jubab ka dei ki ping so badeng ki bakraw. Mahan mala kena bhai kata. Badang ka tin mala pi ngasu riam ni pi ngau yo pi ong spet ka yeng babun mala. Mahan mala dei ka dei ki ping so badeng ki bakraw. To ka tu ka dei ka bakut jong ka kela ka beningkong la ni ka raun ka beningkong. Mentangan ya syaka kela ke baar li ka raun ke baar bat mentangan lek syala ka jong ka tim mentangan lek syaka tim aya kan dia nganumpas la nim dan kamban pin knyat iki budam dengan kelibet si tim terus ngap bakai tim A ka jing keli jong pi ko ong ka klu maning kong jong pi ko ong kum ni tiar bu tiar bayat kambah. La ban jubab bon telisha be tamas pau second la riu ko beji ngal ice ko ka klu. Ngan ai noi pi ka klu ko baat. Kum ni ngile habayat kai suari. Syang an pau point. Pi bentar ngamun ai sakawi ka klu tang mapilala no tang ka baar ndai ka wei ka dei jaka bu kwai tempo bat syun. Syang ni syang kwai. Pi tiar bu tiar bayat kambha ka syang ka dei ka tiar. Katiar ban bu tiar pak kebayai tambah syang nang takum ni ngile abang ngiyat kai suari kau ni jing syang syang tidak ada katu berot tang tem ni tu mo tin dei kataru kadai nang tak balang on cak kabu kuai tempo bat sun ti pila yo ar po point tim A mentan le sa ka tim B ngap hakai ke jong pi ka klu bening kong ko ong dur kemen jong kasngi bakat telang kalapet. Yo ban jubab Bram. Ya.
ka clue ka baar kalong kadak bakilong kitiar ki babha. Pranay. Bah. Palang. Shai. Ne. La jan lam hi. Shan. Hả? Shan. Shan an po pai la dei. Por bario ka baji. Hi do men jong kasngi bakatalang kala pet kamut kasngi kala khamshan la ima kala men kasngi. Inda su ai nak besuk ti piala bet ken hab buri em kene kendian. Kawai bede kadak bagilong kitiar ki babha ki ong adi kashan ba tu kam jar su ko bashan mo. Ka balai ngamut banong ka bor ya rap jong uding du ya rap shan mo. Ti piala no tang bar baru artim plele bahasa ka tim ki pen e kan. Do menta ka jong pi ka ong kum ni ka klu baning kong. Hiar kaspa bale asat ki khun. Hiar kaspa bale asat ki khun. Klem persang to ka baar ka klu kong. Ubami hadin bala teliat ya ukuba. Skop. Kelu ke balai kenjaskop. Kenjaskop. Okay. Oh, klem yo ai mana betim? Nan betim. Ki balong ko muskop sa uway ki ong way. Pinong skop tum de hiar kaspa bale asat ki kun skop. Mtami ha? Stai. Stad, stad ken. Kinji asmo pen hair you stad dang ni baju basyo ko tu. Pi mampi bentah gani ka juk mta pim tip syu tang yu taru ko de tip. Pide ben tip ken skop ustad. Di ketu ka de jubab ustad klem yo ai. Tamen tangan dek biang sa sya ka tim as ngap haken ke di ka jing keli jong pi ka ong kum ni ka klu bening kong jong pi ka ong. Ya ubri uba pendik ya jing baha jong ki wei ki ju ong kum ni. Persang jubab. Lakut for second. Nang ta ka klu baar kong ki ding ki balong met kum ni ki paka baha ban ker kper. Klem persang jubab mo. Ka klu balai uba nep bathar. Sha. Sya, si po poi layong. So dan nong paslaw der tat lu. Layong tu si po poi sya kan. Yo brio bo penuit dim jong ni tu long sya ba. Long ko mu sya ding sya brio bo pendik. Nang ta ki ding sya ki long ki ding met ki bahaban ker keper benum lak ki merat sik ker ki ding sya nama ki dum prong ki mong ka met mul ki penrung. Nang tangal IP ke besuk per ke balai uban nep ba ba thar ta tiu de sya. To ketu kedai ke ba kut pi mentangan dek sasya ka tim B. Sangabah kan? Ka klu bening kong jung pi kong. Nong kersian basania jong ubrio. Kuso. Kabrio. To ka klu ke baar. Kabut ban yo long try kamaka. Kalok. Kabalai, kaklu, jing tre. Kam. Kam, si po kon. Kasi ha, kasi daong kalok ru, nong kersian basanya jong brio mo. Daong kalok ru kadai. Ndai ka kam kan. Na ndala yo hi ka kam te kala kersian nong kersian basanya jong brio. Kabut ban yo long try kamakayo kam tang la yo kam la yo long try la kam mo kyong. Kabalai de jing tre kam. Dam nang ban buri ni tang sifam la ya lam. Ha buri ba fin wahat mo. Ti ketu ke jubab ka kam. Ti bentangan ya sa ka tim ki pen kan tim ki pat yo persang no ban yo no samapi.
Kabasok bah ka jong piwi dan bok pior basok sanga bah kan. Kabor pen masti jabiang kadon bat u. Okay, persangkan. Kang klu baan kaong jing di bapen buat. Kiat. Em. Persangkan. Kenja. Hah? Kenja. Kenja, ar pau point deh, tinggal lepin mo. Ar pau point layo. Kabor pun mesti jabi yang kadon bat u. Te piladi kenja te tip layo mat layo mat tamba. Kiong pun mesti jabi yang pahamo. Kabor pun mesti jabi yang kadon bat u. Jingdi bapen buat. Ngamut ban ai sa ka klu balali ka basuk jaj kenja tamba pilati pak klu ba ar kenja layo ar pau point. Di tu ka di ka bakut jong ka kala ka ba ngini pe chua ka nu pilai yo point chua begini jam saprang pat bat ka kala ka balai ka bayalam khmat na pedeng jong pi barok ka di ka tim B kala yo lai pusan point ki babut pat ki dei ki be khat ka tim A ba ka tim ki yo markat ju bro at tim ki yo ka nu fitem ki yo lai po point Kaka jingit pun kaba itenam namar baki nong yalam hakmar ki tamtang san point ni pi pidang la ban le bahara ka basuk marhang ni kadai ka raun ka balai ki digi jingak ka shonga pi la pi le ran ti pinum tip sibet pi ban ak baha bai parlo jong pi intip kadai ka ni ka tien ba pi yo kinap supun ida ka ba ak pila ban juba bon teli kat ba idang ak ti mentangan sedang no ni ka raun ka balai ngan khot na ka tim aswawan som pi kan Tiết. bom bon teli pila ban ong Peduk. Betul, ada. Si point lah yo. Sekoi kan? Mungkin hit. Ini dia lah betul. Saya betul bok kata tu lah yo ar point ke kan? Wan senang tim B. Kedam. Kerdam lah yo. Oh, benang kerdam tu mo sekoi kan? Serput. Sat snyuk. Selut. Ong kat badang dang kepuar. Oh, lakut pila ong tambah film tip bun kiktin. Kei, mana bayar tip? Le you. Surprise. Serpai, him dai pali jong pipi ong serput te ong serpai ru fi mong te. Sa tim ki. Le kan. Wali ong ma tang su ong center la you is day. Tanang jubab pipi jubab lo ke jubab ile you. Put nhut. Put. Em. Rat. Jenrat. Em. Persang. Oh, im danang than ti ban peni. Iyo ka ketien prat ru iput te la dei kin men ong put. Prat kum tu na phang kan. Pi pin peni peri ki ketien ba ki kom le ba pi di ban te prat kom prat kum tu. Prat nyut ki ong kan. Mo ta sim sakawai. Tak ni kan. Dấu. Thăng. Sirkei. Bi kum tu te pedi kan kai. Sirkei. Em. Jangan. Bai mak bah kan dak bah te la jang tip te rei. Okay yo. Im nang ak tara kimi itu. Tala da ak ngapat. Sojo. Pi tang sudut pelun kum tang kedau tu sele. La itu beri sok jauh. Ila ong mana jauh, ila di ban su antar sok jauh. Tok lem yo ai ni le tawan yang nak tim A kan.
Capek kan? Remuny. Remuny, ganang ban ak tu, tang suak ladai kan? Ba. Kit. Kit Plah. Peniba kan, peniba dah lek ba. Lakut kapur. Yoi kai. Bahar. Bahar, tang baki tip ibai tem lagi itu temo. To mentar wan sana ke tim B kan? Rengkok. Em. Rensian. To lek kan. Kenti. To lek biak kan belai pidat tiang men lek. Kencing. Lakut kai yo. Ringkang. Ringkang, pi klam ong ringkang pi. Long ringko, long kenti, pi long te ringkang itu yo ringkang. Jansam. Pin. Kerja. Kerja, lah yo. Si 4 point to, wan sana tim kia kan. Thap. Shot. Top scan. Jangan, okey kan apa sama kia beri. Kayo. Berjuang kan. Kita bukan je lah pendi berpula thap anang badrum bulan kan. Terus yang segawe. Kawa. Hem. Kawa Hem. Lihat nak sudah kumui lu dam tip ke tu lihat dah kawai lu kadan arjing mut teh. Persang kan man ong, balik leran ong si ong kan. Oh lakut, ile ni. Kawe. Iyo kak tien kawat. Ada ban kawat kan. Katu te li khala ke pile kawat. Ti to pila adap katu barakhat ke raut ngini pet. Hadin ka bukut jam gitu ki raut ngini pet menu balong nong job mentaka jamiat. Ha ka bukut jam barok ki kela kata ka kela ka badningkong tenju jing tip ka kela ka baar penyar jing tip bat ka kela ka balai ka kela basuak ti ka balong nong job mentaka jamiat kala yo real points ka dei ka team A. Nong job. Ka balong baar ka dei ka team B ka yo sampusan poin. Bat ka balong balai ka team K ka yo lai point. Ti kung mga laong mene ki balong nong job kinyo la ka jong ka buskit ti ki team A menta kinyo ya kan ka buskit pa kila long nong job ka jing ai ban sa jing kan mau na ka dudashan ba pila job ya ka jing le ka tang sikitien wan sim kai. Sultanat ni hadian beladab ke tu jing lekai layo jing mut ti ka wei pi de banang ban suk thu ya ka jing pendan kami ka tien kasi ka long kumnu ka berius pa tang bangi hab ban wat pade ya ka bangin sung thu bahai ka jing mut jong ka kumnu ki pendan kami ka ti ngej bakala pen sultanat bat ai jing ti pi pin dei
ti parlok baro nganget bakan ni gejel akan minta ke janmit kala pensung tenat i phiru kumju ki bepet na laki yang kisam bat ngam artatien babon na phi pilala ban le khamba ban ni ki parlok jungi ki besim bentahang ni pilala ban yo sibon ki point bat nganget du ba pinang isim bentah sit rehem ha ka ba pin peniari ke jingtip ya ka bedai ba ketien kasi ti kermen bakini ki parlok ru pilai so tenat sibon tingin si kenduk biang koi ka por la do yo alat ban isim bentah biang tingan ombun ketien chu parlok baro ngan pen kot no ikan di ke program hadu ngi dia kenduk biang ka wei pat ka tang si kentien tingan pen kot no da ka banga ai phi tang si kentien kublai